Kahnyo Tribute Council Central Executive Committee kattu kat Nepor den kajingwan mi kensan ban penlong da kajingya ki syong kelan mengor hapersya ka Civil Hospital Shillong ringkat ki plakat ban penram ya kajing slam jong ka Sarkar India ban ai pentrekam ya ka inline permit ha ka jella ha ka no phai sngi jong ka khat khandai tari ukalan kot arja arpsal kala let session grims ban dawa na ki bor penyaj ban ai prapo na ka shispa ka bha ban yokam na ka benta ki riulum ka jella Yaki dikot ka council alam khmat do ba Roy Kuparsan ram u president hakaba kila sei ki plakat ringkat ki jingtho ban penram yaki bor penyat kan nigrims habakran sikilat pathai kubor u ba Roy Kuparsan ram ulaong bakim syam lala ban yakendu yo director bat kumta ka council kala supha no da jingtho halor ka ka jingdawa Down, Nigrim management. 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 Kaliang jong kaseng, cuai si mentang singi lawan hang ni apo office rekam jong director jong kanigrims. Da kajing temu bani kundu eu. Kundu ban penpau ya kajing so bani alor ki katu kan ni teliki ma ki bakta khantam be hak bai de ba kam yo jam jong ki kun sama da jat kundu jong ni. Nilai ya kini ki benai ki beladap kanigrims kala pelong ya ki examination ki ba fair na ban tap kam. Kawe gede nam ban tap kam nurse lana nursing hang ni apo institute apo nigrims kabar nam taban tap iki post ki fair ka group C group B group C ngi I ba nigrims ha jing sha ki snam ki beladam kasai pelong hi daladi kini ki exam so fair la kalong ban thung ki nurse ban tre hang ni apo nigrims lane ban thung ki nong tre e ko belengo kalong ba hadin bo ni director ulawan ban shimti kani kam uladon hang ni ulawan ra sibun ki jingkela kal banengkong kalong ba habaidi ban thung ki nursing officer ki ong kila penle no da kata ka exam ya ka bala tip kum ta ka norsen lane ka bala le ya ta exam tang da ka IMS bat kiwi ki premier institute jongkari India ti lembah kan ke exam ya ka bala penbena kini ki benai ki bala dep hoi na kaliang jong seng ngila tho da ka jing tho ban kerpat ya ka nigrims ba ka ban pensange shwa ya ka ni exam andrei ka nigrims ka khlem sange klayat be shakhman but on dalami pat ka result ngiyo I baki babun ki brio ki bayo ban rungkum ki nursing officer hang ni apo nigrims ki dei hi ki brio ki banabang komot ba ki khun samla ki jongi ki paradok prasnam ki jongi ki blatre khantam ya ki paradok prasnam ki jongi ki batre kani kam nursing kabar nilayo ki complain hagini ki benai ki beladap bakani grims ka lakhot application na ka bentaban tab ya ki post ki ba fair po group B but group C ndre ka belengo kalong baya kata ke exam la pelong na kawi ke agency ke penasyaban but hadin bala pelong itu agency undala pha ya ki kot kisla ngiyo jingtip babun ki jongi ki bri ki jongi ki klam yo lat setia ban ya le wa de kani exam na marba ya kani ke exam nam ta bentung kam apo ni grims la pelong pen ban syaki wei pat ki jela na marhang ni apo shilong kim shim lala ban bu ya ki center ti hadin bala mi ke result jong kataru ngilam bakani grims hakani group B group C ko bakhat ya kini ki recruitment hakani ka badang shudaction ngilap bakum baknai 4% ki brio ki benaba tika jingkeli ka bangi kwa banbu ya ka jing penya jong kani ya kinong penya jong kani grims bad ya ka sarkar India hi bro kowe kandon jing mentoy ayu bangindon ya kini ki institute lani ki jaka ki office sarkar ki ba fair jong ka sarkar kemi hang ni hapo ka jala ka jongi lada ki khun samla ki jongi ki pardok parasnam ki jongi kimyo ya ka kam ka jam lani khalat ban yo kam hang ni hapo ni grims tika jingwan ka jongi menta ka sing ni hapo ni grims kalong bani kendu yo director banbu ya ka jing dawa ka baningkong kalong bu de ban sange no sendon ban pelong ya ka exam ban thung nurse sang ne pot negrin selumba ka norset balada ukwa ban le ya ka norset ude ban aipor ki bri ki jongi nam ka norset ka de exam ka bathmai ke bagi kon samla ki jongi kim pat sung thu ba kumno ban pun kre te ka jing dawa ka jongi ka dong bo de ban pun sang ya ka exam ban thung kam nursing lamba ka norset ka baar bai ginu ki kam kiba lada ka nigrims ka khot me iki kun samla jongka jela ka jongi jongka jat penri ka jongi kibala tre la slemba hang ni daki sans nem news nem adu shipos nem aba penrung hal kinu ki kam bat ka basa kolong ba lada ka nigrims ka khot outsourcing agency ban ai ki service ki ba fair
hang ni apot negrim sa kalong ki security la kalong ki ward boy bakum ta ter ki banyarap am ni apot negrims kajing dawan na kalayang jo kaseng kalong baka negrims kadai ban shim ya ki outsourcing agency ki badai bitik na po Meghalaya bat hapok jong kita ki outsourcing agency ki ban tap ki kam contractual bat ban tray lembak outsourcing agency ki dei bandai ki kun samla jong ka jela ka jongi kita ki digi main ki benta ki bakongsan ki bangi kwa bani kendu director ban hu Ahmad Jong U ngi soto bo director mentang kasi umdon ilayo punya keren ba ki wei pat ki officer ki bamla ban shim make decision ten nakaliang jong kasek hakini ki sisngi arsingi ngin sapa ka jing thua show director jong negrim sarengkat ki jing dawa ki jongi bat ngin sabu ru ya kapor bahapok katno bo udai ban shim karai halor kini ki jing dawa jong kaseng balada u kanigrim kam shim ya karai kaban kaban yahab bat ki jing dawa ke jongi nakaleng jong kaseng gil along ki bakloi ban khot ye ki kun samla jong kajai ban riu ye ki pardok parsnam ki jongi ban khot ban wer ye ki bakam don jingmut bengin don ye kanigrims ya kanihu ya kaneya bat ki wi central institute ladangi mla ban kam kenti lane kam nongrem baki degi jongi mala da ailat ye kini kinong peniat jong kan negrem bat kiwi bakin le ka pamon kemut satangkat no kini ki jaka kindap baki bri ki banamba tengi kwa ban khot ban wer ya ki kun sama jong jai benri khamtam ki batre haki office sarkar ba fair ki batre kum ki contractual ya kini ki institute ki budana ka jela tingin sa ai ki jing tho akabangin sabu ya kapor balada hapo jong kata kapor director jong negrem sa negrem skimshim ya karai HYC kan sa jom da kapor ban hang ni ban pun bor yu